Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka ïathuh ïa ngi shaphang kita ki jaka shongneh bymjukut ha bneng, ka bneng bathymmai, ka khyndew bathymmai bad ka Jerusalem bathymmai. Bad haba ngi pule ïa kane ka lynnong, bun na ngi ngim peiphang ka mut aïu kata ka Jerusalem bathymmai ba la shna da kita ki maw ba kordor tam, kum u maw jasper ba sngur bad kum u mawleiñ. Kata ka kynroh bakhraw bad bajrong, ki khyrdop 12 ki nongrim. Ki nongrim jong kata ka kynroh la tei da kita ki maw kordor kum u sapphirus, u chalcedon, u emerald, u sardonyx, u sardius, u chrysolite, u beryl bad u topaz. Kaei ka jingmut jong kine? Lada phi kwah tip ïa kine, sngewbha comment, namar kine ki sngi ki long ki sngi kiba khadduh. Kumta ngi donkam ban tip ïa ka jingmut kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 27 ka ong: Te kumba la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Bad hadien ka jingbishar un sa ai nong ha uwei pa uwei katkum ki jingleh jong ngi, kumba ngi pule ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 12. U Jisu u ong hangne, ha khmih nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkum ba long ka jingleh jong u. Kumta hangno ngin pynlut ïa ka bymjukut bad kaei ka nong ba ngin ïoh hadien ba ngi la leit na kane ka pyrthei lane hadien ka jingrong noh? Hangno ngin pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi? Kaei ka nong kaba U Blei un ai ïa ngi? Hato ka nong kaba ngin ïoh ka dei ha bneng bathymmai, ne ha ka khyndew bathymmai, ne ha ka Jerusalem bathymmai? Ban tip kham bniah ïa kine ki jaka ha bymjukut, sngewbha ñion ïa uto u ba thoh subscribe bad ïa uto u ba long kum ka bell, ba phin ïoh ïa ki video ki ban sa mih kiba batai ïa kine ki jaka katkum ka ktien ka jong U Blei. Lada phi subscribe ïa kane ka channel, kam mut ba ngi ïoh nong ei ei, namar kane ka channel kam don jingpynïasoh ei ei bad ka bank account, lane kane ka channel kam dei ban kamai. Hynrei lada phi subscribe bad phi ñion ïa ito i bell, ka mut ba ki video ba pynmih na kane ka channel kin sa paw ha ka screen ka jong phi. Kumta leh ïa kane bad buh ha ka jingduwai ba U Trai un plie ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ba ngin lah ban sngewthuh bad shemphang ïa ka jingshisha bad ka jingmaïan jong ka ktien ka jong U Blei, ba ngin sngewthuh bad ban tip kham bha ïa ka jaka shongneh ha bymjukut ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Bad ki briew kiba kumno ki ban poi sha kata ka bneng kaba thymmai, kiba kumno kin poi sha ka khyndew ba thymmai, bad kiba kumno lane mano ban poi sha kata ka Jerusalem ba thymmai. Te lada phi kwah ban tip kham bniah ïa kine, sngewbha ban comment, ba ngin sngewthuh, ba ngin pynmih ïa kine ki video kiba batai shaphang kine ki jingmaïan jong ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngi duwai ba U Trai un pynkhreh ïa ngi na bynta ka jingwan ka jong u kaba la hajan eh, ba la kumno kumno ngim dei ban shah ïeh ha kata ka jingwan ka jong u, hynrei ngi baroh ngi dei ban ngin ïoh bynta ha kata ka jingrong noh, ba ngin ïoh leit ban shong ha kita ka jaka kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai.